Ki la sakma, ki la tyrkhong, ki la ïap. Da ka khmat jong u Esekiel ym don jingkyrmen shuh. Da nga ruh te ba ïohsngew tang ka jingpule ruh ym don jingkyrmen shuh te. Hynrei u Esekiel u dei u briew ba stad. U briew ba stad haduh katta u jubab u ong, ko Trai, me tip ma me. You know it, Lord. You know it. Me tip ma me ko Trai. Nga te ngam tip ma Trai. Tang ba me tip ma me. Ngam shaniah ïa ki kshieng ko Trai, tang ba me tip ma me. Ngam don jingstad ko Trai ban tip ka forensic astrology ruh ngam tip, tang ba me tip ma me. Ngam tip ïa ki doktor kin ong kumno, hynrei me tip ma me ko Trai. Me tip ma me ko Trai. Kin long kumno kine ki kshieng. Ko Esekiel, ki lah mo ba kine ki kshieng kin im biang? Esekiel u ong ko Trai, me tip ma me. Me tip ma me ko Trai. Wat lada phi don hapdeng jong ka them jong ka jingtyrkhong, lada phi shah ïa u Jisu Khrist ban wan sha kata ka them jong ka jingtyrkhong, phi shah ïa u Jisu Khrist ban wan sha kata ka them jong ka jingtyrkhong, u Trai Jisu un pynthymmai pat ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ha ka them jong ki kshieng, U Blei u mon ban thaw thymmai. U Blei u mon ban thaw thymmai. Ka kitab ka jong u Esekiel ka lynnong kaba 37, ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba 10. Bad ka dkhot kaba 11 ter ter pat haduh ka dkhot kaba 14, ka batai ïa kane ka jingïathuhlypa lane ïa kane ka jingkren ka jong u shakri jong U Blei ha kane ka lynnong kaba 37, ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba 10. Ngan ym kwah ban pule ïa ka ban ym ktah ïa ka por. Nga kwah phi kiba don Baibl sa pule. Ba lada phim lah Baibl mynta ruh, ynda la poi sha ïing pule khnang ïa ka. Ka long kordor haduh katta katta. Khamtam ïa nga, khamtam ïa ngi, khamtam ïa ki balang ha kine ki sngi kiba mynta. Ngi don ka kamram kaba khraw para bangeit. Ngi don ka jingkitkhlieh kum u shakri jong U Blei mynne mynstep. Hato phi don ne em ka jingsngewkhia de ïa ka kam ka jong U Trai? Ngi ïohi shibun ki mynsiem ki la jot noh. Oh, ngi dang ïasaid, ngi dang ïaksan pynban ïa kata. Ngi dang ïa muja, ngam ju lah ban klet barabor, barabor ïa kane ka jingïathuhkhana ba kawei ka riewkynthei ka ong, ngam treh shuh ban leit jingïaseng hangto, dang balei? Ki shu heh tang ïa ka debate. Ki heh tang ïa ka debate ïa ki jinghikai ki jong ki. Katba kiwei pat shabar ki nang ïap. Kiba ïeng ha sem jong nga kim ju wan jingïaseng, ym don wan peit. Kiba ïeng ha sem jong nga ki don shabar jong Khrist Jisu, ym don ba wan ban ïasyllok lem ïa ki. Kane ka kynthei ka ong ngam treh ban leit jingïaseng shuh hangto. Ngi don ka jingkitkhlieh. Ngi dei ban don ka jingsngewkhia ha ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi. But lehse, balei ngim long kumta, balei ngim don jingkitkhlieh, balei ngim don ka jingsngewkhia? Ïa lehse ka dei ka daw jong kine ki lai tylli ki daw, shu peit ha kane ka kitab ka jong u Esekiel, ka lynnong kaba 37. Nga shu kwah ban pule tang ïa i bynta iba nyngkong ba ong, ka kti U Trai ka la long ha nga. Bad u la rah noh ïa nga ha u Mynsiem U Trai. Bad u la pynshong ïa nga hapdeng ka them. Te ka la dap da ki kshieng. Ka la dap da ki kshieng. Ka dkhot kaba ar ka ong, bad u la pynïaid ïa nga hajan jong ki baroh sawdong. Bad ha khmih ki la don shibun, ki la don shibun bad halor kata ka them. Te ha khmih ki la tyrkhong eh. Ka phang pdeng jong ka jingïapuson na kane ka janmiet ka mynta ka dei ka them ki kshieng, the valley of bones. Ka them jong ki kshieng. Une u shakri jong U Blei u Esekiel u dei u nongïathuhlypa jong U Blei. Bad shuwa jong kane ka bynta ba un leit ban ïathuhlypa, u la shah ring mraw noh sha ka hima Babilon da u syiem Nebukhadnesar ha u snem ba 597 shuwa jong u Khrist Jisu. 597 ïa shuwa jong u Khrist Jisu la ring mraw noh ïa u da u syiem Nebukhadnesar sha ka hima hapoh Babilon. U dei u lyngdoh jong U Blei, uba ju kñia ïa ki jingkñia, uba ju pynleh ïa ki, pyndep ïa ki jingshakri na bynta ki briew ki jong U Blei barabor. Hynrei ynda u la shah ring mraw noh sha ka hima Babilon da u syiem Nebukhadnesar, U Blei u la pynïeng ïa u, u la pyndonkam ïa u ban long u nongïathuhlypa jong U Blei. Ban long nongïathuhlypa jong U Blei. Ba lada phi pule ïa kane ka kitab Esekiel, ka lynnong kaba 25 haduh 32, phin ïohi ka dei ka jingïathuhlypa ka jong une u shakri jong U Blei, u Esekiel, sha kine ki jaitbynriew kiba la khot ïa ki ki jaitbynriew Moab. Ban ïathuh ba U Blei un bishar ïa ka jingim ka jong phi. U ïathuhlypa ïa ka jingbishar ïa ki nong Ammon, ïa ki nong Philistia, ïa ki nong Tyrus bad ki nong Sidon. Ïa ka jinglong jingim ka jong ki, bad ha ka lynnong kaba 37, u shakri jong U Blei u Esekiel, u nongïathuhlypa jong U Blei, u wan ban ïathuh ïa kine ki briew ki jong U Blei ba la khot ïa ki ki Jiw, bad u ong ïa ki ba U Blei u don ka plan ban thaw thymmai pat ïa la ki jong ki briew ki jong u. Ka lynnong kaba 36, U Blei u don ki plan, u don ka jingthmu ban thaw thymmai pat ïa la ki jong ki briew ki jong u. Shuwa ban ïohi ïa kane ka lynnong kaba 37, ka ïing Israel ha kata ka por ka la kylla dpei. Ka ïing Israel ka la kylla dpei. Ki la duh noh ïa la ka jong ka ri. Ka identity ka jong ki ka la duh noh. Ym don syiem shuh ban synshar namar ki la shah ring mraw sha Babilon. Ka hima ka jong ki ka la khyllem noh. Ki ïing Israel ki la kylla ïing jah, la long thik kum katai ka dukan kaba ngi ïa shong bam jah mynne. Ka ïing Israel ka la kylla ïing jah. Bad namar kane ka daw, U Trai uba U Blei, uba ïohi ïa la ki jong ki briew, u khot kyrpang eh ïa u Ezekiel ba un leit ban ïathuh lypa sha kane ka jaitbynriew, sha kine ki briew kiba la jied ki jong U Blei, ban khot ban wer ïa ki, ban ïathuh ïa ki ba U Blei u don ka plan ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ki. Kata ka dei background jong kane ka kitab jong u Ezekiel. La aiti ïa kine ki Jiw nyngkong eh ha ka kti jong ki nong Egypt. Ki nong Egypt ki la leh beiñ ïa ki, ki la ring mraw ïa ki, ki la pynshitom ïa ki, ki la pynjynjar ïa ki. Bun kiba la ïap ha ka kti jong ki nong Egypt. Hadien jong ki nong Egypt la aiti ïa ki ha ki nong Assyria. Ki nong Assyria ki la leh kumjuh, ki la ring mraw ïa ki, ki la pynshitom ïa ki, ki la pynjynjar, ki la pynsyrtup ïa ka jingim ka jong ki. Mynta ha kane ka kynti kaba lai, la aiti ruh ïa kine ki jaitbynriew ki jong U Blei ha ka kti ka jong ki nong Babilon. Bad kawei pa kawei ka jingïalynti ka jong ki, U Blei u don ka plan. U Blei u don ka jingthmu. Balei ba u shah ïa ki ban ïaid ïa kane ka jingeh? Balei ba u shah ïa ki ba kin hap mad ïa kane ka jingpynshitom ïa ka jingim ka jong ki? Kam dei namar ba U Blei u long U Blei ba leh shiliang khmat. Kam dei namar ba U Blei u isih ïa ki da kaba u hap ban pynjynjar ïa ki. Kam dei namar ba U Blei u la ijli ïa ki, u mon shuh ïa ki, u ailad ïa ki ha ki nongshun. Hynrei ka daw ka long ba U Blei u ïeit. Bad kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïa kiba U Blei u ïeit u sneng u sympat. Kumta ruh ïa kine ki briew u la shah ïa ki ban aiti ha ki nong Egypt, ha ki nong Assyria, ha ki nong Babilon. Kam dei namar ka daw ka jong U Blei, ka dei ka daw kaba ki la leh pop pyrshah ïa U Blei. Kim sngew shuh ïa U Blei. Phi kynmaw naduh ba ki poi ha u lum Sinai, ka step kaba nyngkong eh lane ka sienjam kaba nyngkong eh mynba ki poi ha u lum Sinai ka long ki thaw da ka jingmane blei thaw, ba ki mane ïa ka blei thaw. U Blei u la ong, phin ym ïoh da uwei u blei pat nalor jong nga. Hynrei ki la ïathaw blei thaw ïa lade ynda la poi ha u lum Sinai. Nangne shakhmat ka la nang jur ka jingleh pop ka jong ki. Nangne shakhmat ka la nang jur ka jingleh pyrshah ka jong ki. Bad U Blei ban pynbeit, ban pynwan biang ïa ki, u hap ban shah ïa ki ban ïaid lyngba jong kine ki jingeh jong ka jingim. Teng teng ki jingeh jong ka jingim kaba ngi mad. Teng teng ki jingtynjuh jong ka jingim kaba ngi ïashem. Para, kim dei kaba U Blei u isih ïa ngi. Ki lah ban dei ba U Blei u mon ban pynbeit ïa nga bad ïa phi. Nga la ju ai da kine ki nuksa. Balei ba u mistri ha ka por ba u shna ïa ka ïing, dei, la dei ba u tei ïa ka ïing da u mawblok lane da u mawit? Ym baroh ki mawblok bad ki mawit kiba tei ïa ka ïing ki dei beit kumto kumba la wan na ka company ba la shna ïa u. Mistri ynda la shim ïa u mawit lane u mawblok u hap ban pynpait. Don teng teng u hap ban pynpait mar shiteng, don teng teng u hap ban pynpait shipawa, don teng teng u hap ban pynpait khyndiat, ka daw ka long ba kin fit in lane kin biang hapoh jong ka jingtei. U Blei u hap ban pynpait pynpra ïa ngi teng teng, khnang ba ngi ngin wan phai biang sha u, sha u ba kin ïadei ban don lang ha kata ka ïing ka jong U Blei. Phi mad ïa ka jingpait ka jingpra ha ka jingim ka jong phi. Phi mad ïa ka jingeh ka jingjynjar ha ka jingim ka jong phi. Wat ong U Blei u la jngai na ïa. U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u ïeit ïa nga, u kwah ïa ngi ban pynbeit ïa ngi ban phai sha u. Te ka daw U Blei u shah ïa ngi ban ïaid lyngba kine ki jingim. Ki khun Israel ki la leh pyrshah ïa U Blei. Ki la ïaid ha la ka jong ka mon. Ka dei keiñ ïa U Blei ban pynwan pat ïa ki. Ka dei keiñ ïa U Blei ban pynphai pat ïa ki. Ka dei keiñ ïa U Blei ba u mon ïa ki ba kin wan phai pat sha u namar kine ki jingthaw ki jong U Blei. Um kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Um kwah ba kine ki briew kiba la jied ki jong u kin don ba kin ïaid ha la ka jong ka mon. Hynrei wat la katta kine ki nongshun ki ïaleh pyrshah ïa ki, kaba nga ïeit ban ïathuh ïa phi ka long ba U Blei u kynmaw ïa la ki jong ki briew. U Blei u kynmaw. U Blei um ju klet ïa ngi. Phi don hapdeng ki jingeh, phi ong U Blei u la klet, em. U Blei um klet. U kynmaw ïa u Noah mynba u Noah u don ha ka ïing lieh. U Blei u kynmaw ïa u Noah. U Blei u kynmaw ïa u Shadrach, Meshach bad Abednego ba ki don ha ka lawar ding. U Blei u kynmaw ïa u Daniel ba u don ha ka khlem ki sing. U Blei um klet ba la ngi pyrkhat ba ïa lehse U Blei u la klet ïa ngi. Ym don kawei ruh ka por ba U Blei u klet ïa ka jingim ka jong nga jong phi. U Blei u ïa kynmaw ïa la ka jong ki briew. Kane ruh ka dei ka por kaba U Blei u kynmaw ïa la ka jong ki briew ka jong u. Ka dei ka por ba U Blei u don ka plan ka jingthmu ban wanrah biang ïa ki briew ka jong u. Te ka daw U Blei u ïalam da u Mynsiem jong u ïa u Esekiel sha ka them jong ki shyieng. Sha ka them jong ki shyieng. Te ka lah ban kylli ïa nga balei ba hap ïalam ïa u Esekiel sha ka them jong ki shyieng. U la don ha ka vision, u la don ha ka jingïohi paw ka jong u Esekiel. U ong u Mynsiem jong U Trai u la rah ïa u, u la rah ïa u sha kata ka them kaba la dap ïa ki shyieng. U la rah ïa u Esekiel sha kata ka them ba la dap ïa ki shyieng. Phi la ju kylli balei sha ka them jong ki shyieng? Why to the valley of bones? Leh ïa u ha ka them jong ki shyieng. Shu phi don ha ka jaka kaba dap ïa ki shyieng, shu la long kumno Trai? Marwei wei briew, kat shaba phai, ka mon ruh ki shyieng, ka diang ruh ki shyieng, sha khmat ki shyieng, sha dien ki shyieng, phin long kumno? Sa pyrkhat hi ma phi. Balei ba U Blei u rah ïa u Esekiel sha kata ka them jong ki shyieng? Leh aïu ba kine ki shyieng? Ka forensic osteology, lane ka jingpule kaba bniah shaphang jong ki shyieng, ki khot ïa ka forensic osteology. Ka forensic osteology ka ong kumne, tang da ki shyieng lah ban tip u dei u shynrang lane ka dei ka kynthei. Tang da ki shyieng lah ban tip la u dei u briew u dei ba jrong lane u dei ba lyngkot. Tang da ki shyieng lah ban tip la u dei ba la rangbah lane u dei ba dang khynnah. Tang da ki shyieng lah ban tip ba u trei da ka mon lane u trei da ki diang. Ka dei ka scientific study kaba ki ong na ka forensic osteology. Tang da ki shyieng lah ban trace wat ïa ka history jong u briew. Phi kata ka jingstad jong ka science te nga lyngngoh. Balei ba U Blei hap ban ïalam ïa u Esekiel sha ka them jong ki shyieng? U Blei u ïalam ïa u Esekiel sha ka them jong ki shyieng, ka daw ka long ban pyni ha u Esekiel ïa ka dur kaba shisha jong ki khun Israel. Ban pyni ïa ka dur kaba shisha lane ka dur kaba sngewsih kaba don hapoh jong ka jingim jong ka ïing ka jong ki khun Israel. Kine ki shyieng kim dei tang ki shyieng. Kim dei tang ki shyieng, ki dei ki jingthaw ki jong U Blei kiba U Blei u la thaw. Ki dei ki jingthaw kiba U Blei u la thaw da ka kti ka jong u. Kim dei tang ki shyieng kiba shu sakma hapoh jong kata ka them. Ki dei ki jingthaw ki jong U Blei kiba U Blei u la thaw da ka kti. Bad u don ruh ka bor halor jong ki. U tip ruh ïa ki kawei pa kawei ka bynta jong kata ka shyieng. U ïalam ïa u Esekiel ban ïohi, ban tip ïa ka jinglong jingman jong kine ki briew kiba ki khot ïa kine ki khun Israel. Hynrei mynta kine ki shyieng, hooid, kine ki jingthaw ki jong U Blei, hooid, kine kiba U Blei u la thaw da ka kti ka jong u, hynrei ki la sakma noh ha kata ka them. Hynrei ki la tyrkhong noh ha kata ka them. Hynrei ki la ïap noh ha kata ka them. U Blei u khot ïa u Esekiel, u ong, ko Esekiel, u ïalam ïa u sha kata ka them jong ki shyieng. Ban pyni ba kine ki briew ki jong U Blei ki la sakma noh ha ka them, ki la tyrkhong noh ha ka them, bad ki la ïap noh ha ka them. Kine ki lai tylli ki mat pdeng ki jong nga ha ka janmiet kaba mynta ban ïa pynleit jingmut na ka them jong ki shyieng. The Valley of Bones. Ki shyieng kiba nyngkong eh kiba u Esekiel u la shem, ynda ba u la ïalam ïa u da u Mynsiem jong U Trai sha ka them, u la shem ba nyngkong eh ki shyieng kiba don hangta, kine ki shyieng kiba la sakma. Ki shyieng kiba la sakma. Sha ka mon ki dap ki shyieng, sha ka diang ki dap ki shyieng, sha khmat ki don ki shyieng, sha dien ki shyieng, kat shaba phai dap da ki shyieng suda. Baroh sawdong ki dap da ki shyieng, ong u Esekiel u shakri jong U Blei ha kane ka jingthoh ka jong u. Kine ki shyieng ki la sakma noh namar ba kim ïasnoh shuh kawei hadien jong kawei. Phin sa ïohi ïa kane da phi pule ki bynta kiba shadien, ki sa ïasnoh biang hadien pat. Nga da pule ka, sa pule ka, dkhot ba 10 phin ïohi ki la ïasnoh biang hadien pat. Hynrei ha kane ka khyllipmat, mynba u Esekiel u shem, mynba u Esekiel um pat ïathuhlypa, mynba u Esekiel um pat ïathuhlypa ïa kane ki shyieng, ïa u Esekiel ïohi ba kine ki shyieng ki la sakma kylleng sawdong. Sha ka mon ki don ki shyieng, sha ka diang ki don ki shyieng, sha dien ki shyieng, sha khmat ki shyieng. Tang da ki shyieng suda ka dap kata ka them. Kata ka dei ba u Esekiel u shem ha kane ka them. Ngi pyrkhat ïa ka longïing, ïa ka ïing jong ki khun Israel. Ki la long thik kum kita ki shyieng kiba la sakma. Ki long thik kum kita ki shyieng kiba ym ïasnoh shuh. Namar balei? Ki la sakma kylleng sawdong. Ki la sakma kylleng sawdong. Ha ka jingsynshar jong, ha ka por ba ki la long mraw hangtei hapoh Egypt, ki la sdang ban sakma sawdong. Ha Assyria la pynsakma ïa ki. Ha ka Babylon la pynsakma ïa ki. Oh, ki la don sha kamon, ki la don sha kadiang, ki la don sha khmat, ki la don sha tiar. Ki khun Israel ki la sakma kylleng sawdong. La pynpra ïa ki da ki nongshun. La pynpait ïa ki da ki nongshun. Oh, la pynpra noh ïa ki, la pynsakma noh ïa ki da ki nongshun ha ka jingim ka jong ki. Bad ba ong haba kim don shuh kata ka jingïasnoh, haba ym don shuh ka jingïasnoh, ym don shuh ka bor. Kim don bor shuh. Shisien bym don shuh ka jingïasnoh lang, lei, kam don shuh ka bor. Mynne mynstep u shakri jong U Blei u ong, ban wan, ban ïohi, ban pyndep ïa kane ka thong kaba U Blei u buh ïa i, ka dei ban don ka jingïatreilang, ka dei ban don ka jingïaieit, ka dei ban don ka jingïasngewthuh jingmut. Hynrei mynta tang ka jingïapher jingmut suda. Wat hapoh balang ba dang 10 ïing la don ka jingïapher jingmut suda. Ïakren kumno kein? Ngai pat ïakren ïa ki balang kiba la kham heh lei. Namar nga sngewthuh bha. Ha ka balang kaba dang don tang 10 ïing ruh la don lypa ar liang, kumno kein ngin ïakren, shano kein lah seh ban ïakhih khlieh. Ka shem jingeh haduh katta katta. Shisien ba ngi la ïapait, ngi la ïapra, ngi la ïaphiah ar liang dei, kan ong ïa phi ym don bor shuh ban ïeng. Ym don bor shuh ban ïeng. Next step lane ka sienjam kaba bud ka long u bymman un wan, un ïoh ban leh donbor ïa ka jingim jong kiba bun. Ka jingkyrmen ka jong kine ki khun Israel ha kane ka por ka la duh noh. Namar balei? Kim long shuh te ha kawei ka hima. Ka hima jong ki ka la dep khyllem. Ki syiem jong ki la dep khyllem. Ka ïing Israel ka la sah ïeng jah. Oh, kim lah shuh ban ïeng ban khie hangta. Ta ka daw ki nong Assyria, ki nong Babylon, ki nong Egypt ki la pynpait pynpra ïa ki. La pynpait pynpra ïa ki. Ki Jiw ki ngeit kumne. Lada ka shyieng ka jong u briew ba la ïap dei, lada ka shyieng ka jong u briew ba la ïap ka mih shabar, la ka dei na lum jingtep lane na ka synduk jong ka met kaba la thep, ka dei ka jingjah burom ïa uta u briew nyngkong eh uba la ïap. Lada ka shyieng ka mih shabar jong ka jingtep lane na lum jingtep, ki Jiw ki ngeit ba ka dei ka jingjah burom. Ka jingjah burom ïa uta u briew shimet, wat lada la sah kyrteng de babha ruh, tang shu mih ka shyieng shabar ka dei ka jingjah burom ïa u. Ym dei tang ïa u shimet, ka jingjah burom ïa ka ïing ka sem ka jong u, ki khun ki kti kiba ha ïing ha sem, kiba ïeit kiba thoiñ, ka kur ka jait, ka jah burom lada ka mih ka shyieng shabar, ong ki Jiw. Bad dei ta kata ki ngeit ruh sa kane kawei. Lada ka shyieng ka mih shabar hadien ba la tep ïa une u briew, ka dei ka jingjah burom bad u nongthaw jong u. Phi ïohi kane ka dur. Namar ba kine ki khun Israel, kane ka jingïathuhlypa ka dei ba ki khun Israel shuwa, ngan sa wanrah ïa ka jingthalang jong ngi shimet hadien nabud. Namar ba kine ki khun Israel ki la long kum kita ki shyieng, ki la sakma. Ka jingjah burom ka dei nyngkong ïa ki Israel. Ka jingjah burom ka dei ïa ka jait Israel. Bad ka jingjah burom ka wan ïa u ruh, ïa u nongthaw jong ki. Nongthaw jong ki, ka kum ka jingngeit jong ki Jiw. Namar kim pyndon burom shuh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Don bun mynta ha kine ki sngi kiba ngi im ruh kumjuh, kiba don bad kiba la sakma ha kane ka them. Ki la sakma ha kane ka them. Ki la sakma ha ka them jong ka jingim ka jong ki. Ki la sakma na U Blei ha ka jingim ka jong ki. Oh, ki la phai dien noh na U Blei. Don ruh kita kiba la don ha ka lynti sha kata ka jingsakma lynti mynta ruh kumjuh. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi, sha kane ka them jong ka jingjot, sha kane ka them jong ka jingsakma, hato phin shah mo ba U Trai un wan sha kane ka them bad ba un sei pat ïa phi na kata ka them? Don bun kiba don mynta ha kane ka them sha ka jingsakma. Ym sngewthuh sngewthaw to leh no. Kumba ong mynne, lada tang 10 ngut hapoh balang, 10 ïing hapoh balang la ïakulmar te, uba rit, uba ria, uba dang tlot te la kulmar kein. Don kein ha kane ka them jong ka jingkulmar jingmut. U don kein bad ym dei tang la ka jingkulmar jingmut, ka sienjam kaba bud hadien ba la kulmar jingmut dei, ka wan ka jingsakma. Ka wan ka jingsakma. Don bun ha kine ki sngi kiba mynta ruh kiba don ha ka them jong ka jingsakma. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta, wat lada phi la sakma ha kane ka them jong ka jingkhuslai, jong ka jingartatien, jong ka them jong ka jingjot, lada phi shah ïa U Jisu ba un wan hiar ha kata ka them, un wallam pat ïa phi sha la jong ka ïing ka jong u. Un wallam pat ïa phi sha ïing ka jong u. Lada ki shah ïa U Trai, lada ki khun Israel ki shah ïa U Trai ban wan hiar sha kata ka them, U Trai un wallam pat ïa ki sha la ka jong ka ïing. Ki la sakma. U Trai u mon ban wan, ban wan wallam pat ïa ki sha la ïing hi. Ïoh don na pdeng jong ngi kiba don ha kane ka janmiet ruh, kiba la don ha kane ka lynti sha ka jingsakma noh na U Blei. Ïoh ngi la don ha kane ka lynti sha ka jingsakma noh na ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Ïoh la don lehse na pdeng jong ngi ki la don noh ka jingsakma na kane ka balang kaba ngi don. Phi la pyrkhat ba phin sakma noh nangne, nga kwah ban ong ïa phi, shuwa ba phin leh ïa kata, shuwa ïa U Blei ban wan hiar sha kata ka them jong ka jingsakma ka jong phi. U Blei un wallam ïa phi sha ka ïing ka jong u. U Blei un wallam ïa phi sha ka ïing ka jong u. Shuwa ba ngin ïaid shaphrang ïa ka mat pdeng kaba ar, ka don ka jingïathuhkhana kaba nga la ïathuh ïa phi ha Umladok, lada phi kynmaw. Kiba don ha Umladok nga la ïathuh ïa kane. Nga kwah ban wanrah biang sa shisien namar ka ïahap bha ba kane ka phang pdeng ka jong nga. Lai ngut ki scientist ki la ïeng hangta ban ïa pyneh ryndang pyneh tyrpeng. Uwei u ong, lada nga ïoh ïa ka shyieng, u ong, nga lah ban wan doh ha ka shyieng. Te sa uta uwei ba don lang hangta u ong, te haduh kata mo phi don bor? U ong, hooid, lada nga ïoh tang ïa ka shyieng, nga lah ban ai doh ïa ka shyieng, ong uta uwei u scientist. Sa uba ar u ong, te lada phi lah ban pynwan doh ïa ka shyieng dei, nga lei nga lah ban ai snieh doh ïa ka shyieng. Namar ka donkam ka doh, ka snieh doh ka donkam. Khlem snieh doh te phi ym lah te ban shah ka sngi ruh. Khlem snieh doh te phi ym lah ban shah ïa ka lyer, ïa ka jingshit, ïa ka jingkhriat ruh. Te ka donkam ka snieh doh. Une u briew ba ar, scientist ba ar u ong, lada phi lah ban pynwan doh ïa ka shyieng dei, nga lah ban ai ïa kata ka snieh doh ïa kata ka shyieng, u ong. Ïa kata ka doh ruh kumjuh. Ba lai u ong, te phi ruh phi bit mo haduh kata? U ong, to haduh kata eh ma nga ruh nga dei ba lai. Namar kata ka daw lada phi lah ban pynwan ka doh ha ka shyieng, phi lah ban ai snieh doh ha ka shyieng, u ong, nga lei nga lah ban ai jingim syndon ïa ka shyieng. Nga lah ban ai jingim syndon ïa ka shyieng. Nga lah ban thep mynsiem, u ong uta ba lai. Nga lah ban thep mynsiem. Te mano kham heh kata? Kham khraw mano hangta? U ong, to haba kata la ïa kot, te ïa leit sha khlaw ïa wad shyieng mo. Ki la ïa leit sha khlaw, ynda la poi ha ka law bah law san, ki la ïa ïit ïa ka shyieng, khatduh ki shem ïa ka shyieng. Ynda la ïoh ïa ka shyieng, uta uba nyngkong u la leh ïa kata ka jingleh kajuh ban pynwan doh ïa kata ka shyieng. Oh, ka doh ka la wan ha kata ka shyieng. Nangta uba ar u la ïeng, nangta u ong, ate phi te phi la bit shisha pynwan doh ïa ka shyieng. Nga ka dei ka pali ka jong nga, u shim ïa kata ka shyieng, ka la pynwan doh. U ai sna kata ka snieh doh ha kata ka shyieng. Ba lai u ong, te phi ruh phi bit shisha. Ha kaba lai, uta ba lai u shim ïa kata ka shyieng kaba la pynwan doh bad kaba la tap da ka snieh ïa kata ka doh. U la pyrsad mynsiem. Bad ynda la pyrsad mynsiem, phew se kata ka shyieng ka dei ka shyieng jong u sing. U ïeng u sing nangta, u kyrhuh, u byrthen, u bam, u klun, ki baroh. Ïoh don na pdeng jong ngi, ngi la sakma hapdeng jong ka law bah ka law san. Ïoh don na pdeng jong ngi, ïa se ngi don na pdeng jong ka jingsakma ka jong ngi na ka jingbym sngewthuh sngewthaw. Nga kwah ban pyntip ïa kane kawei. Wat ai lad ïa u bymman ba un klun ïa, un klun tylli ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Wat ai lad ïa u bymman ba un ïoh jaka tang khyndiat ruh. Wat ai lad ïa u ba un ïoh jaka tang khyndiat ruh. Ai lad ïa U Blei un wan hiar sha kata ka them jong ka jingsakma. U Trai da shisha un wallam pat ïa phi sha la ka jong ka ïing ka jong u. Ka bynta kaba ar, ka shyieng lane ki shyieng kiba u Esekiel u shem ha kata ka them kaba u Esekiel u ong ki dei ki shyieng kiba la tyrkhong. Ki shyieng kiba la tyrkhong. Balei ki shyieng ki tyrkhong? Ka daw ka long namar ba ka lah ban dei namar ba kata ka shyieng ka la sakma mynne shakhmat nyngkong kaba ngi ong. Bad haba la sakma ka bud ka dei ka jingtyrkhong noh ka jong ka. Haba ym don shuh ka jingïasnoh, haba ym don shuh ka jingïasnoh, kaba next step kaba bud ka dei ka tyrkhong noh. Lada ka shyieng kaba phi lah pynkheiñ na ka syiar ne na u sniang, hadien ba la doh ïa ki, buh ïa kata ka shyieng suki pa suki, lada ka doh kam don shuh kan tyrkhong. Kan tyrkhong. Ka shyieng thikna kan tyrkhong. Lada ka kam don doh shuh ha ka met ka jong ka. Shisien ba ka shyieng ka la pynïakhlad noh na ka met ba. Lane phi lah ban ong balei kein ba ka shyieng ka tyrkhong? Ka shyieng ka tyrkhong ka daw ka lah ban long namar ka la khlad noh na ka met ba ka jong ka. Lada la khlad noh na ka met ba ka shyieng ka tyrkhong. Para bangeit, nga kwah ban ong ïa phi, ha ka balang kaba phi don, pynskhem. Kane ka balang ka dei ka met ka jong U Khrist Jisu. Pynskhem ïa lade ban ïaineh bad U Khrist Jisu ha ka balang kaba phi don. Namar ngi tip ïa kane kawei ba shi khyllipmat kaba phi pynïakhlad noh ïa lade na ka met ba lane na ka met kaba long ka balang, phin sa tyrkhong noh ha kawei ka sngi. Phin sa tyrkhong noh ha kawei ka sngi. Ki Israel ki la tyrkhong namar ka daw ka long ba kim snoh shuh ïa lade ha u tyllong jong ka jingim. Phi tip balei ki Israel ki tyrkhong? Ka daw ka long kim don shuh ka jingïadei bad U Blei. Kim don shuh ka jingïadei bad U Blei. Ki la tyrkhong noh namar ba ki la jngai na U Blei. Ki la tyrkhong noh namar ki la ïehnoh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ki la phai dien noh na U Blei ha ka jingim jong ki. Kata ka dei ka daw tynrai ba ki khun Israel ki tyrkhong ha ka jingim ka jong ki, ba u Esekiel u ïohi. Ki Israel ki la tyrkhong namar kim snoh shuh ha u tyllong jong ka jingim ka jong ki. U tyllong jong ka jingim u la kynriah noh na ki namar ki kim donkam shuh ïa u. Phi tip, wat tang shu poi hapoh u lum Sinai ruh te ki la ong, nga lane A Blei, ngi lah te ban leh, ngi lah ban leh, me leh ka bynta ka jong ngi, ngi leh ka bynta ka jong ngi. Haduh haba mar shu poi ha lum Sinai, ki la sngewsarong ïa kata ka bynta jong ka jinglah ka jong ki. Kim tip ba U Blei u dei U Blei ba la ïam ïa ki, ki klet noh ïa kata. Ki klet noh ïa ka jingbam ba U Blei u la pynïoh. Ki klet noh ïa ka umdih kaba ki la pyndih. Ki klet noh ïa ki nongshun kiba la beh ïa ki. Ki klet noh ïa kita baroh. Ki sngew kumba ki lah ban leh hi da lade. Bad bunsien ha ka jingim ka jong ngi ruh ngi ju sngew kumta. Ba kiei kiei baroh ki dei ki jinglah ki jong nga, ki dei ki jinglah ki jong ngi, em? Em? Bad khlem U Trai ngin ym lah ban leh ei ei. Ngin ym lah ban leh ei ei. Te ka nongthaw jingrwai u ong, khlem ma u ngam long ei ei. Khlem ma u. Wat kita ki met bneng kiba don kin ym lah ban don. Ka sngi bad u bnai ki ai jingshai, ki dei namar U Blei u la thaw, u la pynlong ïa ki. Ka science ka ong kumne, haba ki thied snam kim snoh shuh ha ka metbah. Haba ki thied snam kim snoh shuh ha ka metbah, ki shyieng kin tyrkhong suki suki. Ki shyieng kin tyrkhong suki suki, ong ka science, haba ki thied snam kim snoh shuh ha u metbah. Haba ki khun Israel ki la pynjngai noh ïa lade na U Blei. Haba ki khun Israel ki la ïehnoh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Thikna ba la tip, ba la ïohi ruh ïa kane, ba ka jingim ka jong ki ka la tyrkhong. Ka jingim ka jong ki ka la tyrkhong. Don bun kiba ngeit ba ha kine ki sngi kiba mynta ngi tyrkhong ka jingim mynsiem. Kumba ong shakri jong U Blei mynne mynstep, peit ïa ka doh te i bit i biang, hynrei ka mynsiem ka tyrkhong haduh katta katta. Balei ka mynsiem ka tyrkhong? Ïoh lehse ka lah ban dei kawei na pdeng ki daw jong ka jingtyrkhong ka jong ngi ka long ba ki la jngai noh na U Blei. Ong ktien nongwei, ki la distance noh ïa lade na U Blei. Ki la pynjngai noh ïa lade na U Blei. Shisien ba phi pynjngai na U Blei, ka tyrkhong wei. Ba la ïashem bun ki samla kiba mynshuwa katba ki dang ïajan bad U Blei ki phuh mut phuh mat. O, ki sawdoh huin huin, kynthei bad shynrang. Shisien shi khyllipmat ba ki jngai na U Blei, ki sdang ban siep ka dur, ki sdang ban thang ïong, ki sdang ban ring sdot, ki sdang ban Nai ong shuh. Ka daw ka long namar ba U Blei, tyllong jong ka jingim um don shuh ha ka jingim ka jong ki. Lane ki la pynjngai noh ïa lade na uta u tyllong jong ka jingim. Kim don por shuh, ki la tyrkhong ha ka jingim mynsiem. Don shibun ha kine ki sngi kiba mynta kiba don ïa kane kaba ngi khot ïa ka, kata ka jingpang kaba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong ki. Don bun kiba ngeit kiba don ha ka jingpang, kiba tyrkhong mynsiem. Ki tyrkhong mynsiem. Ngi ïaleit jingïaseng kein ba la katta, tang ba tyrkhong ka mynsiem. Balei tyrkhong ka mynsiem? Namar da leit jingïaseng ruh ym don ei ei te. Shu leit tang ban pyndep ba la dei ka sngi leit jingïaseng. Nga ju ïathuh ïa ki samla kiba don hapoh Balang, ong nga mynshuwa, ym dei ba nga thaw sarong ïa lade. Mynshuwa pat ba nga dang rit, nga dang samla rit haduh ka rta kaba 18 snem shuwa ba nga leit pule sha Bible College. Haba nga leit jingïaseng, ka copy ba khulom ka don ha kti jong nga. Mano ba kren ngam tip, nga dang kynmaw kren i elder ha kawei ka sngi ha Balang ba ngi don hangtei. Mynba i wan shatei ban ai jinghikai, nga dang kynmaw sa. Ma la hikai ïa nga da i mei. Ba haba leit jingïaseng ba leit tang ka kot jingrwai. Leit rah ka Baibl, mem rah Baibl, mem rah Baibl, rah copy ba khulom ban thoh. Khnang ba men wan sha ïing men pule kaei kaba ki kren ki nongkren. Mynta pat shu wan jingïaseng, da poi jingïaseng, don kiba wan tang ban ïoh shon reels, don kiba wan ruh tang ban shu ïoh shon dur, don kiba leit jingïaseng tang ban ïakynduh para bangeit, don shibun ki daw leit jingïaseng. Te ka tyrkhong ka mynsiem, ka tyrkhong ka jinglong mynsiem namar balei? Ka ktien ka jong U Blei ba ngi ïohsngew nangne ka mih noh nangne te. Ngi dang shu dep rwai, tu rwai. Plie khmat jong ngi Trai ban ïohi ïa U Jisu. Plie shkor jong ngi ba ngin ïohsngew bad ba ngin sngap ïa u. Kumno U Blei u kren ïa ngi mynta? Shano ki briew kiba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei? Ka daw tynrai ka jingtyrkhong jong kiba ngeit ha kine ki sngi mynta ka dei namar ki la pynjngai noh, ki la distance noh ïa lade na U Blei. Ka ktien jong U Blei kam ïoh jaka shuh ha ki dohnud ki jong ngi. Ka sngew kein ka shkor hynrei kam rung sha ki pla dohnud. Kam rung sha ki pla dohnud. Te ka daw kam pynsan, kam tei da lade ruh em ïa ka jingim ka jong ngi. Ka jingim jong ki khun Israel ka la tyrkhong noh. Ka daw ka long namar ki la khlad noh, ki la jngai noh na u tyllong jong ka jingim. Haba phi snoh ha u tyllong jong ka jingim, phi don ka jingim. Hynrei haba phi khlad noh na u tyllong jong ka jingim, phin tyrkhong da shisha. Phin tyrkhong da shisha. Da phi kwah ban pynshisha ïa kata, phi kwah ban pynshisha ïa kata, leh seh ka experiment ïa lade. Ar taïew, lai taïew, nai duwai, nai pule Baibl da phim ïap. Kum Khristan ba shisha. Kum Khristan ba, bad ka Khristan kaba shisha dei. Phi kwah ban tynjuh ïa lade dei ba hato ka long shisha ne ba ka tyrkhong ka jingim mynsiem lada ngam pule Baibl, lada ngam duwai tang kumba shi sngi lane shi taïew, ngan buh ïa shi taïew. Peit kan long kumno ka jingim mynsiem ka jong phi. Hynrei kine ki sngi kiba mynta pat namar bym ju pule, bym ju duwai te, ngi kren lyngngoh ïa kata ka shi taïew, namar shata jingim bym ju pule, bym ju duwai te. Ka tyrkhong ka jinglong mynsiem namar ka la jngai na U Blei. Ka jingkylli nga kwah ban buh ka long, phi snoh ne em ha U Jisu Khrist? Phi snoh ne em ïa lade ha U Khrist Jisu? Kaei ki jingtyrkhong ha kine ki sngi kiba mynta? Ki don shibun ki jingtyrkhong jong ki jingim jong kiba ngeit ha kine ki sngi kiba mynta. Ki don shibun ki jingtyrkhong kiba ngi lah ban ñiew ïa ki. Hynrei nga kwah ban ong tang kane kawei. Wat lada phi don hapdeng jong ka them jong ka jingtyrkhong, lada phi shah ïa U Jisu Khrist ban wan sha kata ka them jong ka jingtyrkhong, phi shah ïa U Jisu Khrist ban wan sha kata ka them jong ka jingtyrkhong, U Trai Jisu un pynthymmai pat ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ym pher la phi la don ha ka jingtyrkhong baroh shi katta. Ym pher la ka jingim jong phi ka don hapdeng jong ka jingtyrkhong haduh mynta mynne ruh. Shah noh ha kane ka janmiet ka mynta ïa U Trai Jisu ban wan hiar sha kata ka them jong ka jingtyrkhong. Ba nga tip ïa kane kawei, la phi shah ïa U Trai Jisu ban wan hiar sha ka them jong ka jingtyrkhong, U Trai un pynthymmai ïa ka jingim ka jong phi. Ka bynta kaba khatduh, kaba u Esekiel u shem, u hiar, la ïalam na u Mynsiem jong U Blei sha kane ka them, u ïohi ba ha kata ka them ki don ki shyieng kiba la ïap. Ki don ki shyieng kiba la ïap. Bad U Blei, hashwa ïa ba nga leit sha kane ka bynta, nga kwah ban ong ïa kane ka bynta. Ka daw tynrai ba kine ki shyieng ki ïap ka long ba kim don jingim shuh. Kim don jingim shuh, ta ka daw ki la ïap. Ki la sakma, ki la tyrkhong. Bad ba la sakma, bad ba la tyrkhong, kaba bud ka dei ka jingïap. Kaba bud ka dei ka jingïap. Kine ki khun Israel ki la long kum kita ki shyieng kiba la ïap ha ka them. Kim don shuh ka jingtiplem. Kim kynmaw shuh ïa U Blei. Ki la klet noh ïa ka jingleh ka jong U Blei. Ki la klet noh nadong shadong ha ka jingim ka jong ki. Ki la im ha la ka jong ka mon ka jong ki, ki la ïaid ha la ka jong ka mon ka jong ki. Ki la long kum ki briew kiba ïap hapdeng jong kiba im. Blei u ai kine ki kyntien ïa u Esekiel kaba nga sngewtynnat bha. Dkhot kaba 3. Bad u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki lah ban im? Ko Esekiel, kine ki shyieng ki lah mo ban im? Te nga la ïathuh, A Trai U Blei, me tip ma me. A Trai U Blei, me tip ma me keiñ ko Trai. Ko khun u briew, ko Esekiel, me ïohi ïa kine ki shyieng kiba la sakma. Me ïohi ïa kine ki shyieng kiba la tyrkhong. Me ïohi ba kine ki shyieng kiba la ïap. Hato kine ki shyieng ki lah mo ban im biang? Lah mo ba kine ki shyieng kin im biang? Lada U Blei u kylli ïa nga bad phi mynta, kumno phin jubab, Trai? Kumno phin jubab lada U Blei u kylli ïa ngi ha kane ka por, ïa kane kajuh ka jingkylli? Hato kine ki shyieng kiba la ïap, kine ki shyieng kiba la tyrkhong, kine ki shyieng kiba la sakma ki lah mo ban im biang? Kumno phin jubab ïa U Blei? Kumno phin jubab ïa U Blei? Kane ka jingkylli kam dei ka jingkylli kaba suk. It's not an easy question. Kam dei ka jingkylli kaba suk ïa u Esekiel ban jubab. Ka dei ka jingkylli kaba eh. Ka jingkylli kaba eh, kaba shitom ban jubab. Ko Esekiel, kine ki shyieng ki lah mo ban im biang? Kumno phin jubab ko kiba ngeit? Lada ngi don hapdeng jong kata ka them jong kine ki shyieng. Esekiel u jubab, u ong. Esekiel u jubab ïa kane ka jingjubab ka jong u. Ki la sakma, ki la tyrkhong, ki la ïap. Da ka khmat jong u Esekiel ym don jingkyrmen shuh. Da nga ruh te ba ïohsngew tang ka jingpule ruh ym don jingkyrmen shuh te. Hynrei u Esekiel u dei u briew ba stad. U briew ba stad haduh katta u jubab u ong, ko Trai, me tip ma me. You know it, Lord. You know it. Me tip ma me ko Trai. Nga te ngam tip ma Trai. Tang ba me tip ma me. Ngam shaniah ïa ki shyieng ko Trai, tang ba me tip ma me. Ngam don jingstad ko Trai ban tip ka forensic osteology ruh ngam tip tang ba me tip ma me. Ngam tip ïa ka forensic osteology, ngam tip ïa ka science, ngam tip ïa ki doktor kin long kumno. Hynrei me tip ma me ko Trai. Me tip ma me ko Trai. Kin long kumno kine ki shyieng. Ko Ezekiel, ki lah mo ba kine ki shyieng kin im biang? Ezekiel u ong ko Trai, me tip ma me. Me tip ma me ko Trai. Ngam donkam ban tip kaei ka jingeh ka jong phi, shu ïa duwai beit la biang. Namar nga tip U Trai u tip ïa phi. U Trai u tip ïa phi. U tip ïa nga bad ïa phi da ka kyrteng ka jong ngi. U ithuh ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei. U tip ngi long kumno shuwa ba un khot ïa nga bad ïa phi. U tip ngi ïeng hangno mynta ha kane ka bynta. U tip kiei ki jingeh ki jong ngi. U tip ki jingkhuslai kiba ngi mad. U tip ki jingshitom. U tip ki jingïaleh. U tip ki jingtynjuh. U tip u Soitan ïaleh ïa ngi, Trai u tip ïa kata. Ezekiel u ong me tip ma me Trai. Me tip ma me. Ba lada me tip ma me Trai la biang. La biang, ngam tip ma nga ruh. Phin ong ïa U Trai ha kane ka janmiet, ko Trai ngam tip te balei nga don ha ka jingsakma. Ngam tip te balei nga don ha ka jingtyrkhong. Ngam tip te balei nga la jan ïam noh. Hynrei ko Trai nga tip ba me tip ïa kata. Nga tip ba me tip ïa kata, bad ba me tip. Nga tip ko Trai ba men ïalam lynti ïa nga. Kiei ki jingeh jong ka jingim ka jong phi? Kiei ki jingtynjuh? Kiei ki jingïaleh kaba phi shem? U Trai u tip ïa ki kawei pa kawei ka jingïashem ka jong ngi. Trai u tip. Trai u tip ïa ngi. Ki thied snam ki la ïap namar ba ki la khlad noh na u thymmei jong ka jingim. Bones cannot create life for itself, but God can do it. Ki shyieng kim lah ban thaw jingim lane ban pynim biang ïa lade. Kim lah. Ki shyieng kim lah da lade ban ai mynsiem biang. Ki shyieng kiba don ha ka them ba Ezekiel u ïohi kim lah te ban ïeng biang sa shisien. Ki la shu sakma kylleng sawdong. Ki khun Israel kim lah ban ai jingim ïa lade. Ki khun Israel kim lah ban ïeng biang da ka bor lade. Namar la pynsakma, namar la tyrkhong. Mynta ki la ïap. Mynta ki la ïap. Mynta ki la ïap. Kim lah shuh ban ïeng da lade. Hynrei U Trai u lah ban ai jingim. Phi trai don sa kaba eh ïa U Trai ba un ym lah ban ai jingim ïa ki shyieng ba tyrkhong. Lada ïa u briew la thaw na ka dewmet kaba ym nang kren, kaba ym nang khih. Bad ïa kata ka dewmet la pynwandur ha ka dur ka jong u, la ai ïa ka mynsiem kaba im ïa nga bad phi. Phi trai la don lypa ka shyieng lei. Kam dei shuh ka ktien Hebrew ong ex nihilo. Ex nihilo ka mut U Blei u thaw ïa ka pyrthei out of nothing, na kaei kaei kaba ym pat shym la long lypa. Ïa kata ka shyieng ba u Ezekiel u ïohi lei ka la don lypa te don jingeh seh ba U Blei un ym lah ban thaw ïa ka, ban ai mynsiem ïa ka, ban ai jingim ïa ka. Ka ktien ka jong U Blei kaba u Ezekiel u kren, u ong ko Trai me tip ma me. Me uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew, me tip kin im biang ne em. Me uba la pyrsad mynsiem ba im ïa u Adam ha ka kper, ha ka kper kaba me la buh ïa u ba u im hangta, u long hangta, u man hangta. Me keiñ uba thaw ïa u, me tip ïa kata. Me ba ïohi ïa ki khun Israel, ba ïohi ïa ki jingjynjar ka jong ki, ba ïohi ïa ki jingshitom ka jong ki. Me tip ma me ko Trai ïa kata. Nga lei nga dei khynnah, nga tip aïu ko Trai? Tip aïu ma nga lei? Me tip ma me ko Trai. Hooid, kin ym lah ban thaw mynsiem, ban wanrah mynsiem biang ïa lade. Kin ym lah ban pynim biang ïa lade, hynrei U Trai u lah ban leh ïa kata. Hooid, ki Israel ki la ïap. Hooid, ki Israel ki la sakma. Hooid, ki Israel ki la tyrkhong. Hynrei ba U Blei u wan hiar sha ka them ka jong ki shyieng, wat ki shyieng kiba ïap ki ïa im pat. Haleluya. Ki shyieng kiba ïap ki ïa im pat. Ki shyieng kiba ïap ki ïa im pat. Haba U Blei u wan hiar, haba U Jisu u la hiar sha ka lum jingtep ka jong u Lasaros, u Lasaros uba la ïap, u Lasaros uba ong ka Meri ka Martha ba la sma u tung kata, u Lasaros u mih pat na ka jingtep. Namar ba U Trai Jisu u la hiar sha kata ka jingtep ka jong u Lasaros. Haba U Jisu u wan hiar ha ka them jong ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, uba tlot u ong nga khlaiñ. Ym pher miet mynne 88 snem, i ong nga khlaiñ ha U Trai, wat la da ka doh ka tlot. Nga khlaiñ ha U Trai, wat la da ka doh ka tlot. Namar ba U Trai u wan hiar sha ka them jong ka jingtlot ka jong nga ha ka doh. O, haba U Trai u wan hiar sha ka them, uba duk ha kaba kynja doh u ong nga riewspah ha kaba kynja mynsiem. Namar ba nga don ïa U Trai uba la wan hiar sha ka them jong ka jingkyrduh jong ka doh ka jong nga. O briew uba la dei u shakri jong U Blei lane ki shakri ki jong U Blei kiba U Trai u la wan hiar sha ka them jong ka jingmatlah, ki ong ngi ïohi namar U Trai u la pynpeit ïa ki khmat kiba kynja mynsiem. Kiba pang ki ong ngi khiah. Kiba matlah ki ong ïa i, kiba dkoh ki ïaid. Oh, kiba ïap ki im pat, haba U Trai u wan hiar sha ka them jong kata ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. U Blei uba ngi shakri um dei U Blei uba repair, kumba repair u mechanic. Haba duh kali hap rah mechanic ne. Hap rah sha mechanic. Mechanic hap law kawei pa kawei bad hap wad langno. Blei ym donkam ïa ngi ban leh, ban leh u mechanic ban hap repair biang ïa ka. Blei ym donkam ïa kata. Namar ka khmat jong U Blei kam dei ka repair, kam dei ka repairing, kam dei ka jingpynbha pat ïa kata kaba la duh. Ha ka khmat jong U Blei lada ngi wan U Blei u pynthymmai syndon, he created new. U thaw thymmai. U Blei u thaw thymmai. Tang tang sa rwai ïa ka jingrwai ba ong, pynthymmai A Trai ïa dohnud jong nga. Pynthymmai A Trai ban long kum ma me. Nga long jingthaw ba thymmai, u briew ba thymmai. Jinglong rim la duh noh. Jinglong rim la duh noh. Nga long jingthaw thymmai. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba rwai ka jingrwai pat ba ngi im bad ka jingim kaba rim. Ngi nang ïaid ha ka lynti kaba rim. Ngi nang don hapdeng ka jingsakma. Ngi nang don hapdeng jong ka jingtyrkhong. Ngi nang don hapdeng ka them jong ka jingïap. Bad ngi ong pat ngi long kiba la thymmai. Para bangeit bad ki para ba ïeit ki jong U Khrist Jisu, nga kwah ban ong ha kane ka janmiet, U Trai u kwah ban thaw thymmai ïa nga bad ïa phi. Haba u wan hiar sha ka them jong ka shyieng, haba u ïalam ïa u Esekiel sha ka them jong ka shyieng, kam dei tang ban shu ïathuh lorni ïa u Esekiel, ko lok Esekiel, kine ki dei ki khun Israel kiba la ïap, kiba la tyrkhong, kiba la sakma, em. U Blei u don ka daw, u don ka plan ban thaw thymmai ïa ki Israel. Ha ka them jong ka shyieng, U Blei u mon ban thaw thymmai. U Blei u mon ban thaw thymmai. Para bangeit kiba ïeit ha U Khrist Jisu, nga kwah ban ong U Blei u mon ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi ruh kumjuh mynta. Ïoh lehse ngi don hapdeng jong ka jingsakma kaba kynja mynsiem. Ïoh lehse ngi don hapdeng jong ka jingtyrkhong kaba kynja mynsiem. Ïoh lehse ngi don hapdeng jong ka jingïap kaba kynja mynsiem. Trai u mon ban pynthymmai pat ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. He is willing to create a new person. U don ka mon, u don ka jingthrang, u da kwah eh dik dik ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Te da haba u Nicodemus u wan sha U Jisu ha ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 3, u kylli ïa U Jisu, ong, ko nonghikai, aïu ka dei ïa nga ban leh ba ngan ïa rung ha ka hima ka jong ki bneng? Jisu u ong, lymda kha pat ïa me, mem lah ban leit ha ka hima ka jong U Trai. Kane ka hima ka jong U Blei ne hima ki bneng. Lymda kha pat ïa me. Ka jingkha pat ka dei ka jingkha sha ka jingim kaba thymmai, ka jingïehnoh ïa kaba rim ban ïaid ha ka lynti kaba thymmai. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi la pynthymmai ïa lade? Kam kut tang ha ka jingpynbaptis, para bangeit. Ka jinglong jingim kaba thymmai ka dei ban ïaid man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Hadien ba ngi la dep ïa ka jingbaptis, hadien ngi la pdiang ïa U Khrist Jisu, ngi donkam ban ïaid ha ka jingthymmai jong ka jingim. Namar don bun ki la dep ïa ka jingbaptis tang ba ki ur biang ha ka nala. Kijuh ki briew ki la dep pynbaptis, oh, ki leit phai biang, ki ong, ngim ithuh te ïa kito ki briew jong U Blei, ngim ithuh te ïa U Jisu Khrist, ngim ithuh te ïa kane ka balang. Namar kata ka daw, ka jingim ba thymmai ka dei ka jingim kaba man la ka sngi ba ngi donkam ban ïaid, to kiba ngeit ïa U Khrist Jisu. U Blei um mon ban shu repair ïa nga bad ïa phi. U kwah ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hato ngin ailad ne em ïa u ban wan hiar sha ka them ba U Trai un thaw thymmai ïa nga bad ïa phi? U Esekiel namar kata ka daw, lada ngi peit ïa ka bynta kaba shadien, hadien ba u la ïohi ïa kane, hadien ba u la jubab ïa U Blei, u ong, A Trai, tang ma me uba tip. Nga ngam tip, A Trai, ïa kine ki shyieng tyrkhong, ki shyieng sakma, ki shyieng ba la ïap. Ngam tip kin im biang ne em, tang ba me tip ma me, A Trai. Trai u ong, khlem ïathuhlypa ïa ki. To leit ban ïathuhlypa ïa kine ki shyieng, ka lynnong. Nga la ïathuhlypa. Kumta nga la ïathuhlypa kumba la hukum ïa nga. Nga ïeit ba u Esekiel hangne. Nga ïeit ba u Esekiel hangne. Nga la ïathuhlypa kumba la hukum ïa nga. Khlem pynbakla khyndiat ruh. Khlem ait khyndiat ruh. Khlem ïathuh tam khyndiat ruh. Khlem ïathuh duna khyndiat ruh. Kumba la hukum ïa nga kumta nga la leit ban ïathuhlypa, ong u Esekiel. Ki sngi jong ngi mynta pat, nang ïa ait, nang ïa pynduna na kaei kaba la dei ruh ban ïathuh na ka ktien ka jong U Blei. Khamtam lei da kaba burom na ïa kiwei pat ki para kiba shakri ïa ka kam ka jong U Trai. Don bun ka jingpyndap ïa kaei kaba U Trai u la hikai. Don bun ka jingminus na kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka la hikai ïa ngi. Esekiel u ong em. Ïa kaei kaba me la hukum ïa nga, ïa kata thik ngan ïathuhlypa. Kumta u la ïathuhlypa kumba la hukum ïa nga. Te katba nga la ïathuhlypa, la don ka jingsawa Bad ha khmih ka jingkhih jumai te ki shyieng ki la wan ïasnoh lang. Ki shyieng ki la wan ïasnoh lang, ong u Esekiel. Ki shyieng ki la wan ïasnoh lang. Mynne ki la sakma, mynne ki la tyrkhong, mynne ki la ïap. Mynta hadien ba la ïathuh lypa u Esekiel, ki shyieng ki la sdang ïa ka ban ïakhih. Ki shyieng ki la sdang ban ïasnoh biang mynta sa shisien. Ki la sdang ban ïasnoh biang mynta sa shisien. Ka shyieng ha ka shyieng jong ka ki la wan ïasnoh lang. Ka shyieng ha ka shyieng jong ka ki la wan ban ïasnoh lang. Namar ba U Trai u la kren lyngba u nongïathuhlypa jong u, u Esekiel. Te nga la khmih bad ha khmih la don ki thied ha ki. Ym dei tang ki shyieng, la mih sa ki thied ha kita ki shyieng, ong. Nga la ïohi ba ki la don ki thied hangta. Nga la ïohi ba la don sa ka doh kaba la mih hangta. Nga la ïohi ka doh ba ka la mih hangta. Bad nga la ïohi ruh sa ka snieh doh ruh ba ka la mih hangta. Nga ïohi ka snieh doh ba ka la mih hangta. Hynrei kaba sngewsih hangne ka long, Esekiel u ïohi ba ym pat ïohi mynsiem. Ym pat ïohi mynsiem. Ki shyieng ki la sdang ban ïawan lang. Kane ka snieh doh ka la sdang ban tap. Ka doh ka la wan. Hynrei kam pat don mynsiem. Trai u ong ïa u Esekiel, khie leit ban ïathuhlypa ko Israel sha ka kler. Esekiel leit ïathuhlypa ha ka kler. To ong kein ha ka kler kumne, ko khun u briew, to ong ruh ha ka kler. Kumne u ong U Trai U Blei, ko mynsiem, to wan mih noh na ki saw lyer, to pyrsad ha kine kiba ïap ba kin dup im. Dkhot kaba 10 bad kaba khatduh. Kumta nga la ïathuhlypa kumba u la hukum ïa nga. Khlem pynbakla, khlem pyntam, khlem pynduna, kumba la hukum, kumta ïathuhlypa. Te ka mynsiem ka la wan ha ki, bad ki la ïa im, bad ki la ïa ïeng ruh ha ki kjat ki jong ki, u paidbah ba bun byllien. U paidbah ba bun byllien ki la ïakhih, hadien nangta ki la sdang ban im, hadien nangta ki la sdang ban ïeng ha ki kjat jong ki, u paidbah ba bun byllien, ong u Esekiel. Paidbah ba bun byllien u la khih im biang sa shisien. Esekiel u pyrta, ko mynsiem, to wan. Ai mynsiem ïa kane ka shyieng kaba la ïasnoh biang. Ai mynsiem ïa kane ka shyieng kaba la tap doh. Ai mynsiem ïa kane ka shyieng kaba la tap da ka snieh doh. Bad kumta kata ka mynsiem ka la wan biang. Ki la sdang ban ïeng ïa ki kjat ki jong ki, ki la khih bad ki la long u paidbah byllien. Blei u mon ban tian mynsiem ïa phi kiba la duh mynsiem noh. U Blei u mon ban thaw thymmai ïa phi kiba la don hapdeng jong ka jia lynti kaba rim, ka lynti jong kane ka pyrthei. U Blei u mon ban thaw thymmai ïa ka mynsiem, ïa ka jingim bad ka mynsiem kaba la sakma. U Blei u mon ban thaw thymmai ïa ka jingim bad ka mynsiem kaba la tyrkhong. U Blei u mon ban thaw thymmai ïa ka mynsiem kaba la ïap noh. U Blei u mon ba kawei ka mynsiem kan jon noh, hynrei ba baroh kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Blei u mon ban thaw thymmai ïa phi. Namar bun na pdeng kiba ngeit ha kine ki sngi ki mynta ki ïap ha kine ki lai tylli ki bynta. Kawei ka dei ki la sakma ha ka jingim bad ka mynsiem, kaba ar ki la tyrkhong ha ka jingim bad ka mynsiem, bad kaba lai ki la ïap ruh ha ka jingim bad ka mynsiem ha kine ki sngi ki mynta. O, don bun ki longkmie, ki rangbah ki jong ngi kibym don shuh ka jingshitrhem ïa ka kam ka jong U Blei. Uba long shakri jong U Blei mynne mynstep u la shon bha khamtam ïa ngi ki nongïalam. Namar balei? Ka balang ka shong eh ha ngi te. Ka balang ka shong eh ha ngi. Ngi long kita ki briew ki jong U Blei ban rah ïa kane ka kam ka jong U Blei, ban pynrong ïa kane ka kam ka jong U Blei. Hadien nangta ki longkmie ki samla ki ïa kyrshan lem ïa ngi. Lada ma ngi ngim long rangbah ban trei ïa kane ka kam, mano te? Da la i ba la leh samla pat sa ong, ani ka la leh stad kane sa ka samla ne. Phim leh ei ei te, phim ong shakri jong U Blei mynne mynstep, phi shu ïa shong, ym leh ei ei te. Haba don kata ka jingsngewkhia kumne, da la leh ba ong ka ïaleh stad. Leh kumno pat haba kumta? Ka kam ka jong U Blei kam shah te, ngi ngi im ha ki sngi kiba khadduh. Ka kam jong U Blei kam shah te. Kam shah. O, ka shisha kata ka lyngkha ka long kaba ïar ka la ih. Kam dei ka problem jong ka lyngkha. Kam dei ka problem jong ka jingih jong ka lyngkha, u shakri jong U Blei. Kam dei ka problem jong ki, ka problem ka dei ki briew kiban trei ïa kata ka lyngkha. Kam dei tang kata ki briew ruh ki la don, hynrei ym don ba leit. Ym dei tang bym don ba leit. Ym don ruh wat ba phah ïa ki. Ym don ruh ba phah ïa ki. Ngi don ka jingkitkhlieh ban phah ïa kiwei. Ka balang ha Antiok, lynnong ba 13, Ki Kam ki Apostol, ka la phah ïa u Paul bad u Barnabas ban leit ïalap ïa ka gospel ka jong u Khrist Jisu. Ngi la phah ïa no? Sha Bangladesh la phah. Bangladesh dang bun kiba long Muslim ba pat tip ïa u Khrist Jisu. Ngi la phah lem sha Nepal. Ngi la phah lang sha Burma. Ngi la phah lang hapoh Arunachal. Ngi bun kein hapoh Ïingmane ki theologians. Ngi bun kein ki shakri ki jong U Blei. Ngi la ïohi lem mo kiwei ki donkam ïa u Jisu. Ngan shu ïathuh ïa phi kane ka long secret na ka jong nga. Ka jingkhot ka jong U Blei mynba u khot ïa nga. Nga ïohi ïa ka state Orissa. Nga ïohi ïa ka state Orissa. Nga ïathuh ïa kane wan uwei u pastor napoh Orissa dang ha ki snem kiba la leit noh. Nga ong ïa u, haduh mynta mynne ka dohnud ka jong nga ka don ïa ka Orissa. Ngam tip balei U Blei u buh ïa kane ka jingsngewkhia ïa ka state Orissa. Nga ju duwai na ka state, nga lah ban klet ïa kiwei ki state jong ka ri India, ïa ka Orissa nga kynmaw ban duwai. Namar balei, hadien ba nga ïohsngew ïa u Graham Staines u ïap hapoh Orissa, ka dung ka mynsiem ka jong nga. Hynrei namar kane kam shym poi. Nga hun pat ïa kaei kaba U Blei u ïalam ïa nga. Dei namar kane ka daw nga don ïa kane ka vision ka jong nga. Nga don ïa kane ka vision ka jong nga. Lada U Blei u ibit, lada U Blei u imon, ba la kawei ka sngi U Blei u pynlong ïano re ïano ki missionary sha kata ki jaka kiba ym pat don ïa U Khrist Jisu. Ki dang bun ki mynsiem kiba la ïap noh. Mano ban leit na bynta jong ki? Wat phai sha kita ki ksiew kiba la ïap. Wat phai sha kita ki ksiew kiba tyrkhong. Wat phai sha kita ki ksiew kiba sakma. Namar ki ksiew da lade hi kim long ki, ki la ïap kim lah ban leh ei. Ki ksiew da lade hi kim long ei ruh em. Lada phi phai sha kine ki ksiew kiba la ïap kiba la sakma bad kita ki ksiew kiba la tyrkhong, ngan ong ïa phi pynlong kumjuh. Phai sha U Blei te. Phai sha U Blei. Phai sha ka balang ka jong U Khrist, ka ong. Ka balang ka jong U Khrist, to khie, to wat shong kli kti. Ïeng seh, wat ïa shong kli kti shuh. Ïeng seh, wat ïa shong kli kti shuh. Nga ju ong sa kawei ka jingong kaba nga ju ong. Ngan ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei katba U Blei u dang buh ïa nga ha ka jingkoit ka jingkhiah ba ngan ïa ïalap ïa ka. La ka dei ha kaba la don Khristan bad haba ym pat don Khristan ruh. Ngan thaw ïa ka lad ban leit sha ki jaka kiba khot ïa nga bad kiba ym khot ïa nga ruh, ïa lad ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar kane ka dei kaba nga don ka jingangnud ka jingthrang ka jong nga. Hynrei ngam tip U Blei u mon kumno, ïa kata kaba U Blei u pynïaid, ïa kata nga hun pat. Nga don kane ka jingthrang, nga don kane ka jingangnud. Hynrei ngam tip ïa kaba U Blei u mon, ïa kata nga kloi ban pyndep, nga kloi ban kohnguh ïa u. Ka jingeh kam dei ba ngi don hapdeng jong ka them. The problem is not that we are in the valley of bones. Hynrei ka jingeh ka long namar ba U Trai um don ha kata ka them. Kata ka dei ka jingeh. Ngim ailad ïa U Trai ban wan sha kata ka them. Haba la tyrkhong, haba la sakma, haba la ïap, ngim ailad ïa U Trai. Lada ngi ailad ïa U Trai ban shu hiar sha kata ka them, shi khyllipmat. Kumba ong ka ktien nongwei, in the twinkling of an eye, ha ka shi khyllipmat, U Trai u lah ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Phi ailad ne em ïa U Trai ban hiar sha kata ka them? Don bun kiba don ha ka them jong ka jingpang ha kine ki sngi ki mynta, kiba donkam ïa nga bad ïa phi ban ïa kyrshan lem ïa ki. Don bun kiba don hapdeng jong ka jingkyrni, la ong u shakri jong U Blei mynne mynstep, kiba don hapdeng ka jingkhuslai, kiba don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Don mo ban kyrshan lem ïa ki nadien? Kawei kaba nga kwah ba nga ju request ïa ki longkmie, khamtam kiba la riew tymmen, ki riew rangbah ruh kumjuh, kiba la kham ïaid ka rta, kiba ngam lah ban ïakynduh ïa ki, ki ong ïa nga, ani ym ju ïakynduh shuh, nga ong ïa ki, shu kynmaw ïa nga tang ka jingduwai nga la biang. Kynmaw ïa nga tang ka jingduwai. Miet jong mynne nga ong biang ïa i, kynmaw ïa nga tang ka jingduwai la biang. Namar nga don kane ka jingthrang ka jingangnud ban ïa ïalap ïa U Khrist Jisu. Ki lah ban khang ïa nga ban ïalap, hynrei ngan ïa ïalap ïa ka. Ki don bun ki lad ban ïalap ïa ka Khrist Jisu. Ka don ka social media, ka don ka Facebook, ka don ka YouTube, ka don ka Instagram, kaba ngi lah ban donkam ïa ki ban ïalap ïa u Khrist Jisu. Phi lah ban khang ïa nga ban ïalap ïa u Khrist Jisu, phin ym lah ban khang ïa ka ktien jong U Blei ba ngan ïalap. Ong, duwai na bynta jong nga ba ngan ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ma kane ka dei ka thong ka jong nga. Namar naduh ka sngi ba U Trai u khot ïa nga, u ong, ka lyngkha ka la byrlieh ki nongtrei ki khyndiat. Mano ban trei ïa kane ka lyngkha? Nga la jubab ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Tangba ngam tip ha ka lynti ba nga ïaid don bun ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingpynshoi. Nga donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi, ïa ka jingduwai. Don bun kiba don ha ka them jong ka jingsakma mynta kane ka janmiet. Don bun kiba don ha ka them jong ka jingtyrkhong bad ka them jong ka jingïap. Phi ailad ïa u Jisu ban wan hiar ha kata ka them. Trai, un pynthymmai ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Nga long jingthaw thymmai, u briew ba thymmai. Jinglong rim la duh noh. Kumno to? La khapat ïa nga dei, la khapat ïa nga. Nga long jingthaw thymmai. To ïeng lang para bangeit.